Nia U Blei Pi nagaliang jung ke Good News TV ki parlok ki para bangit ki bi ki ba page ki ga program hai ki ga step ke ba menta ka balong ga sngi ka ba kraw ka ba kentang ke jong trai jung U Khrist yang is kamba ni la long ki bala pin kre ha ba ni ki ne ki jing yo thia ba ni la don ni ki jing mot ki jing perkhat ki jong ni ba ka ni ga sngi ni yo ban let ban ai ki jing shakri ki jong ni U Blei ha ka yeng ka ba kentang ki jong u ba ki we ki benta ki ba per ki bangi don ban shakri U Blei ka jing selok ka ba lyngkot ha ka ni ga step ka long ye ka bala ai kyrteng U Jisu ulong job U Jisu ulong job U Jisu ulong job ha ka liang ka jong u kumunong hikai kumunong pinkhia unong yalam bat ru ha ka ju kapor kumunong yalam Walaupun ia ke nuksa haga gospel ke jong Ïoannis ke lenong ke bakat lai ke dekat ke bakat san wong namar ngala ai ke rukom hapi bapiru pinyo le kumangala le manga hapi ngine kmi kindian kumno U Jisu ulalong unong job lene ki ei kita ki dak ki beri lene ki bor ki beri ke bala penlong yu bon long kumunong job ka baning kong kalong da ke jing duai hakani ke tayo ngila yu bane kren shapang ka bor jong ke jing duai lene kum ki kristan ke ba im ha ke jing duai ka gospel ke jong Marcos ke lenong ke ban riu ke dekat ke ba sau pun riu ke ong anda wala bidai no te yaki wala let show lum banduai ka jing ai ya ka jing long importance jong ka jing duai hangni ka long kata ka wei na ka bor ka ba kraw hadu kata jong ka jing job ke jong u usngau bakalong ka ba don ka madu kata ban im ha ka jing duai ba dena ma kata ula shim bakalong ka ba don ka madu kata ban pendon kam ya ka por jong ka jing duai the gospel ka jong Matthias but arpun riu dekat ka ba sau hui ko ong tu sharai tu duai ba pinom hab ha ka jing pin shoi tu sharai tu duai ba pinom hab ha ka jing pin shoi u try Jisu ni kan ma ha ka per gets many ula duai but ula ya sat baru pau jong u ba pening ha ka jing duai ka jong u kalong ba u kwa ba kata ka khuri kan light no na u handoi ngi kan mau ba ka jing ya sat ka jong u kalong try ka mon ka jonga handoi ka mon ka jome an pendep ba ka jubab ka ba ula yo na u Blei kalong ba de ban pendep ya kata ka ba u Blei la bu ba kata ka de ka wei ni ka benta ka bangi yo i ba ba u emma ka jing duai ka don ka jing ya slok ka don ka jing ya jan na ni ka jing ya de ka ba jan ma ka jong u ba dau jong U Blei ka benta ka ba ar kalong Ka Ktien ka jong U Blei ka gospel ka jong Matthias ka lenong ba saw ka saw kong Henry da Ka Ktien baro ka ba mi na ka shinto U Blei ka ba mot ba om tang dau pu bo brio nem Henry da Ka Ktien baro ka ba mi na ka shinto ka jong U Blei ka ba mot halada la besar ya ka jingim ka jonga ba ka jongi da Ka Ktien ka jong U Blei ni don ni ka jing dap krai ni don ni ka jing dap bia ni don ni ka jing sok ha ka jingim ka jongi ban nim don ni ka jing kuslai dan ni ka no ka wei pat ka jing e ka ba ngin ma ka jingim ka jongi ka shiti ka ba ningkong Ïoannis ka lanong ka ba ar ka ka khat saw ko ong ba ka ta Ka Ktien U Blei ka yai sa happy ba phila job no thiau yaw ta ubasniu haba Ka Ktien ka jong U Blei ka yai sa happy nila ban job no ye kinu ki jing pen shoi ki jing tenju ki ba wan ha ka jing im ki jongi u try jing Jesus Christ ha ka jing ele ka jong u prasha e ki jing pen shoi ha ka ta ka reclaim long bo la job namar ba Ka Ktien ka jong U Blei ka dona ka jing im ki jong u kamlong ka ba artatin na ka benta jong pi ba jong aru kum ki para bangin bala da Ka Ktien ka jong U Blei ka don ba ka shong ha ka jing im ki jongi ngin la shisha ban job ye kinu ki jing e la ki long ki ba kraw kat no ro nang ta ka wei pat ka benta ka long ka jing ie u Ïoannis ka lanong ka ba khat san ka ba khat ar gong gani ka long ka hukum jonga ba phine ie paralog hi kumbangala ie pi ka jing ie ka de ka wei pat ka ingredients ni ka benta ka ba kongsan ha ka jing long ka jong u kumunong jong lemda wan da ka ni ka quality ha ka jing im ka jong u try jing Jesus Christ onom la le seven job ya ka ne ka birthday kumbakalong Henry one namar ba Ka Ktien ka jong U Blei ka le tu engi la ni puli ka gospel ka jong Ïoannis ka lanong ba lai khan riu ka de ka jing pen shisha ka ba kraw hadu kata ba de namar ka jing ie ka ba la penlong yu ubon one
bat ban le ke kam jong ke jing shakri ke jong u ya ki mynsiem ki bakodor ki badona sla jong ke kendo bakin ma yau dry ke jing em ke jong ki bat ke benta ka bakhat du kalong ka jingya ine bom jukala ka shiti shiki hebrew ka lanang bakhat lai ka khat ka pra kong u Jesus Christ ulong uju menhinin bat menta bat shadow ki bom jukot kumju ru ka gospel ka jong Ïoannis khat riu lai pulai kong handrei to long shlur pi ngala job e ka perthei bat ka shiti shiki nong room ke bakhat ar pui kong wat ai ba on job no yami da ka jong kata ka basniu handrei to job no mami ya ka basniu da ka babha u Jesus Christ ulalong uju nadu ka por ke bola wan shigri ke perthei dan hadu ka ni ke klip mat ke bola lit no ban kre ke jaka na ke benta jong pi ba chong akum ki bengai nama kata wang hakabak penkut ha kitab jingpen pau kalanong balai ke khat besan utau bejom yauta an penkup kumta ha ki jangkup beli pat ngan om pendam no da lele ya ka kyrteng jong u na ka kitab jong ke jingim para bengai ki be ki lok ki be badangi don ya ka ni ke jingit bat ki be yaine how try jing you just grace ha ke jingim ke jong ki ba mana ke sni ngin yo ba an tho e ka ke kyrteng jongi haka kitab jong ke jingim bat ngin yai duai bo play don ring kat lem bat ni barum penshait boring ni hapdeng jong ke jingya lenti ke jongi bangin long om tang ki kristan henry ki kristan ki balong ki nong job haka ni ke perthei ke bangin ni u play yo ban kerku naga benta ke buram ke jong u amen tong ni pendam lam haka jing duai ablay sa shisien pat ni aingu eme lingba jong ke step ke sngi ke crowd iarap ingia try ha ke jingpen kre ke jongi bangin la ban long kina try bi ki nong job ha ke jingele jong ke jingim pendap ingia try do mynsiem mu jome bangin la ban im ke jingim ke baye dei dur shisha bat ke gospel ke jome shim ka burom shaladi ko try ma bi ki dona ki palat ke babun ha ke kyrteng ke jome U Jisu mi duai amen